hak bedai bat kesengi kentiu kurim jong Jakob kebenung kong kebang yo igde gini bau kupa jong kene ke tengah u Jakob ubagerting Laban uthau ke jingkhawai naga benta jong Jakob bat ke tengah jong kene tengah Jakob ke tenggelia kere ke khon jong Laban bat ngio i bo Laban u khawai jingkhawai ta re benang kong ke bang yo i ne kitab Genesis kenong ke bar po khandai thot bar po ar ke bar kedai kene ba ngim yo i bo Jakob ulek kumbale mangi mata ki khristan hai ne gisngi uklem pong sut uklem deng tai kaliaru kam le kumile menta mangi hai ne gisngi kumangi khristan ne si klem le kumale mangi meta klem pong sut yatho Hajisha u Jakob bat kalia mdei u pastor phadar ne manu pani thoki dei ke jing penbet jong kupa jong kalia dei ke jing penbet jong Laban ka shulong tang kumtahi sakawai ke benta mayo igde uklem penitho ki sieng mani lam da le chi mani mlong mde umta ngio i bau u Laban u penbet igene ke kam ga jam kentiu kurim hayeng jong u kade hayeng kade hayeng mdei do pastor mdei do padar mdei do padri mdei mano kade baik ke jingpen baik jong kupa jong ke yeng sem u klem pong sut ka klem pong sopti ye tho kumale mangi meta ngi i ke don ke jing khawai but sakawai ngio i bo Jakob u klem ye tho yigi kimi khipa jong hagasni kentiu kurim jong Jakob mdon bawan na yeng na sem jong u Jakob ule marwai na galiang jong baru penbet une u Laban kenma pau Laban hajisha ude kunyi jong Jakob namar u Laban ude u men jong ka Rebeka bar ka Rebeka de kimi jong Jakob u Jakob u Laban ule hi ba u shi penbet hi ta gade ka ba ngio i ha ka Bible bat ka long hi kumta ka long be hi kumta la de le kumta ru long hi u ble uklem ong church kumlem long hi de ban le kumle khristan mata uklem ong kumta from tu klar u ble u shu burom me jingjet ye jingle jong kini ki briu ha ga ni ka pateng man riu ha ga por jong Jakob